Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. U Bah Clean Star Nongbri u dei u nongri masi khemdut uba shong basa ha Pynthor. U ri 30 tylli masi bad ki masi jong u ki ju pynmih dud kumba 200 litar ha shi sngi. U Bah Clean Star u ju pynpoi dud kylleng ki shnong kum sha Mawlai, Mawkhar, Jaiaw bad sha kiwei pat ki shnong. Hynrei mynta une u rangbah u don hapdeng ka jingeh kaba khraw namar ba ki briew kim treh shuh ban shim dud na u namar ba ki tieng na ka daw ka jingpang masi kaba la sar ha kylleng ka jylla. U la ïathuh ba mynta ïa ka dud u hap ban shu theh kai sha nala namar ba ki paidbah kim treh shuh ban shim dud. Une u rangbah u dei uba la ai kam ruh haduh 16 ngut ki briew ban peit ïa ki masi jong u bad mynta u dum ka buit ka stad kumno shuh ban leh. Ka jingpang lumpy skin disease ka la sar ha kylleng ki bynta jong ka jylla. Dang shen u Director jong ka tnat Animal Husbandry and Veterinary u la kren shai ba wat la ki masi ki don jingpang, hynrei ka doh bad ka dud kam don jingktah ei ei ïa ki paidbah, hynrei wat la katta ruh ki paidbah ki dang don hapdeng ka jingtieng. U Bah Clean Star u la kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban tieng namar ba ki masi jong u ki dei kiba koit kiba khiah bad u ju ai injek ruh ïa ki man la ka 6 bnai. Bad ki doktor ruh ki la wan ban test ïa ki masi jong u bad ki la lap ba ki masi ki shait ki khlaiñ. Ïa mynta ka ïew ka la hah ba kin kong na ka 100% ne 60% la hah. Bun ba kim shim shuh ki briew ba ki la tieng ne. Ïa tu ka jingpang. Te hynrei na ka liang jong ngi te man man ka 6 bnai ngi ai ka vaccine FMD, foot mouth diseases. Te kum tu jingpang te kam don ngi na ka liang na ka sem jong ngi. Ngiat ruh. Te hynrei lada ngim lah ban phikir ïa katu, ngim lah ban ai tu FMD te kan wan beit tu jingpang. Nalor kata ruh calcium ïa ngi pynbiang ruh kam don ei ei na ka liang jong ngi kam don jingpang. Teng teng de ngi ïoh ïa tu ka milk fever ka don tu ka jingpang sit. Ne ba ïong khlieh tu masi te ym lah ban ïoh ne ba pynhiar. Te kane ka jingpang ba mih mynta te kam shym la wan kane sep hapoh sem jong ngi. Siri don ba 30 tylli. Ka ïew mynshuwa ka dang biang kan. Hadien ba la mih kane ka jingpang ba ki ong ba at, jingpang at tu te ka la hiar bha ka ïew. Briew la tieng hynrei na ka liang jong ngi te long ba ngi la pynbiang vaccine ïa te long kam don ïa ki mynta jingpang. Wat phi ruh phi la wan ïa sem ban peit ïa da lade. Supply ha lain Mawlai Nongpar, kane ka lain Mawlai baroh kawei, Jaiaw Mawkhar. Ani ka bai ba masi ba rem, ba masi ba rem, bai nongtrei, suk ka jaka ngi shu bai. Long ka long ka jingduh nong kaba khraw kane. Bun ba la shu theh da ki ar kren lai kren sha nala tu ka dud. Kwah ban ong na ka liang ka veterinary department long kin pynshai lem kin. Ba kin pynsngewthuh ïa ki paidbah. Kiba kham stad mo, ngi dang da tip bha ba ka dud kam don ei ei na ka liang long kam don ka jingktah kane kiba dih ba bam ba pli. Ïa pynthikna da Doctor Marak, director. Ha ka shi sngi dei katno phi lah ban pynmih dud? Kumto 200 litar. Ka la dap hi tangba long ïa mynta te long ba ka la hiar ka ïew te long ngi hap shu bret noh ka dud. Katno litar lehse ki shi sngi phi hap ban bret mynta? Kumto 60, 70 litar. Mynta ka la long tang 40%. 60% kim shim shuh ki. Te ha kane ka jingjia ne pat te ban shu hap ïa ïa noh na pla la jong katba ïa. Beh tyllun la ka tyllun. Ngi ba la im kane ka kam ban mah suk ban trei kawei kawei ba la jumrieng kane te ban sih na.